Paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban like. Namar ba haba phi like, kan pynlong ïa kane ka channel ba kan poi ha ka home screen jong kiwei pat ki paralok ki bym pat tip shaphang kane ka channel. Namar ba ha kane ka channel ngin kren shibun kiei kiei ki mat kiba kongsan halor jong ka ri Israel ha kine ki sngi ki ban wan. Hadien ba ka US ka la hiar thma ïa ka Iran, ka Iran ka la long panic bad ka la ther kylla ïa ki namding jong ka haduh 10 tylli ki ri. Te ngin ïa peit ïa kane ka ri, lane kine ki ri kiba don marjan bad ka Iran kiba ma ka ka ther namding, lane kiba ma ka ka pynher ïa u missile bad u drone pyrshah ïa kine ki ri. Ki ri kiba ka Iran ka ther namding, kaba nyngkong ka dei ka ri Qatar. Namar ba hangne ka don ka airbase lane ka katling suiñ jong ki shipai Amerika kaba kham heh bha ha ki thaiñ Middle East hi baroh. Kaba ar ka dei ka UAE, hangne pat ka Iran ka la ther namding ïa ki airport, ki port bad ki hotel kum ha Dubai. Bad hangne u don u missile ba hap ruh ha ki jaka jong ki paidbah. Kaba lai ka dei ïa ka Saudi Arabia, hangne ka Iran ka la ther missile ïa ki ktem shipai jong ka US. Kum ka US Embassy ruh ka don hangne. Bad ki kor umphniang, ki par umphniang, kum ka Ras Tanura Refinery. Bad kaba saw ka dei ka ri Bahrain, hangne ka don ka headquarter jong ki shipai US lane ki shipai duriaw kaba don ha Manama. Kaba san ka dei ka Kuwait, hangne ka don ka ktem jong ki shipai US. Bad dei hangne ba ki katto katne ngut ki shipai US ki la duh noh ei ïa la ka jingim. Kaba hynriew, Azerbaijan, u drone jong ka Iran uba ka la siat bad pynher ka long ban target ïa ka Nakhchivan International Airport, la ong ka khubor. Bad ka ri kaba hynñiew ka dei ka Jordan, ki missile bad ki drone jong ka Iran kiba ka pynher bad pynbthei ïa ki ktem shipai ka US. Hynrei hangne la ïoh siat pynhap noh ha shiteng suiñ da ki air defense jong ka Jordan. Ka ri nambar phra ka dei ka Turkey, uwei u missile jong ka Iran uba her sha ki bynta ka Turkey, hynrei la ïoh siat pynhap noh da ki shipai jong ka NATO. Bad kaba khyndai ka dei ka Israel, hangne ka Iran ka la ther bom lymmuh lymmain naphang beit sha ki ïing briew lane sha ki ïing paidbah, sha ki ïing skul, bad kumta ter ter, kat shaba u hap u bom. Hynrei hangne, namar ka Israel ka la don ïa u air defense jong ka kum Iron Dome, nangta u David Sling, nangta Iron Beam, te kine ki missile jong ka Iran kin ym hap baroh hapoh Israel. Hynrei ki hap tang kumba katto katne. Katkum ka report la ong ba 80 haduh 90% une u air defense jong ka Israel u la siat pynbthei noh ïa ki namding jong ka Iran, u la siat pynbthei noh hangtei ha shiteng suiñ bad un ym hap shuh sha khyndew. Bad uto uba hap ruh u dei uba la dep bthei lypa hangtei hapoh shiteng suiñ. Bad na ka liang jong uto uba hap ha khyndew, uba bthei ha khyndew, ka don ka jingduh kaba khraw kum ki ïing briew bad kumta ter ter. Bad ka ri kaba 10 ka dei ka ri Amerika. Ïa baroh khoit ki jaka kiba ki shipai US ki don ïa kane ka military base ha Middle East, ka mut ba ka Iran ka pynher ïa u missile wat ha ki jahaj thma jong ka US ruh. Ka Lebanon bad ka Yemen ka dei kaba ïeng pyrshah ïa ka US bad Israel. Kumba long mynta haduh 12 tylli ki ri kiba ïaleh thma ha Middle East. Haba phai pat de sha ka US Israel, kine ar tylli ki ri ki la ther bom kham bun ha ki ar tylli ki nongbah, kata ha ka nongbah Sanandaj bad ha ka nongbah Tehran. Ngin ïa phai sha kane ka nongbah Sanandaj, kaba dei ka nongbah kaba don ha ki thaiñ sepngi jong ka Iran. Katkum ka tyllong khubor la ong ba naduh ka 2 tarik, 5 tarik mynta u bnai, bnai ba lai, 2026, ki batai ba ha katei ka nongbah la ïohi sa tang da u tdem uba rben bad ïong, ka ding mameh bad ki tdem ding ba kiew sha suiñ namar ka jingbthei u bom jong ka US bad Israel. Balei ba ka US Israel ka ther bom ha kine ki jaka? Dei namar ba ha kane ka nongbah Sanandaj ki don shibun ki ktem shipai jong ka Iran bad ki tiar thma jong ka. Kiba don ha kane ka nongbah Sanandaj, kaba nyngkong ka long kum ka ktem jong ki shipai IRGC lane kata ka headquarter jong ki, kaba don ha kane ka nongbah. Kaba ar, ka command center jong ki pulit. Kaba lai, ka station radio bad television, kaba dang shu shah bom ha ki shipai US ha kine khyndiat sngi. Kaba saw bad kiwei kiwei kum ka Imam Ali Base lane ka air base jong ki shipai Iran. Ki shibun bah ki video kaba ki paidbah ki la ring bad send ha ki Instagram bad ha ki news channel, kaba pyni ïa ka jingbthei ba meh ding, ba tyngshaiñ bha ha ka por mynmiet, bad u tdem uba rben bha uba la kah sawdong ïa ka jaka shong briew ha kane ka nongbah Sanandaj. Ki paidbah ki la dap da ka jingsheptieng bad ruh ki don ki paidbah kiba la ïap bad mynsaw na ka jingjulor jong ki ïing kiba don marjan bad kane ka jaka ba bthei u bom. Bad ka jingïap ha kane ka thma jong ka US Iran la ïoh jingkheiñ ba kumba 1000 tam. Hapoh Iran ka jingïap ka la poi sha ka 1045, Lebanon 31, ha Israel 11, bad ki shipai US kynthup hynriew ngut, bad kiwei kiwei ka jingïap ka don khyndai ngut, te ka total ka long kumba 1100. Kane ka dei katkum ka khubor ba la ai da u Al Jazeera ha ka 4 tarik mynta u bnai. Bad tang katto ka khubor mynta ka sngi, ngin sa ap ïa ka khubor kaba bud. Khublei shibun.